Pi bapila pen imo ke jing smutenan ban kersyane ke parti de bapi I miss call hu new number kendai dru pra nyau de long ba filat pon emba kendian ngaku aban batai syai panggatong ke kami ghania TMC party ke temu ban ra ke jela jungi balai mes hoi ba long quality de nang ni na Meghalaya TMC office mo ban I kublay pi ba pila pen I ke jing smutenan ban kersyane ke parti de bapi I miss call hu new number kendai dru pra nyau de long ba filat pon emba kendian ngaku aban batai syai panggatong ke kami Meghalaya TMC party ke temu ban ra ke jela jungi hoi mes ta te kumba piu imo gini ki jingduna kani ke jela jungi telong kani ke Meghalaya TMC mo ke doni ke thong banwan rai ke jingkala aga baye dei ba puli puthi ki jaka ajing sumar ro pher tani ki lenti sengkien rukum jo khamtam ha ke baye dei ki jaka nong kendong ha ke ba ko ni kala chimpat biang telong kani ke Meghalaya TMC mo kani le bani arab ha ke baye dei kita te phiru pila bani shementalang ha ke banwan rai ke jingkala aga ni ke jela de ke ba phirung dukhat kani ke Meghalaya TMC party telong de mo balong dekat akan di Meghalaya TMC party ni dontom khniat ki jingtep shphang jong thi kata kalong ka kerteng da jaka sa ba kiwi de khnang bingin la ban pha kini ki jing ai sngoba na kaliang ka Meghalaya TMC party telong ba phikwa ne mo balong dekat akan di Meghalaya TMC party ngan yo ban pen register ya phi ning ba ka di ka call kamut hoi ba kamut kata ka jing mentoy na ka TMC ka ka jing mentoy ka ba phi pin ai ka thong jong ka TMC ban ai jing mentoy ko paj ba hoi ken kalong pet mo kalong ban rai ka jing kla ka di ka jela jungi ken kalong kum ki puli puthi kini ki jaka ai jing sumar ba pher ki lenti sengkien ro mo khamtam ha ka bai di ki jaka nong kendong ken mo ha ka ba ko ni kala chimpat biang ken delong kani ka Meghalaya TMC kani le banera ha ka bai di kita ken tikani ka Meghalaya TMC party mo ka don ha ka jing thmu banwan ra khamtam karoi ka par khamtam ka pet bha mo se kini ki kishnong ki thau ken jo kani ka jella ka jungi ken mo badan ka me karoi ka par ken te ba pikwan mo ngi kwa madam ya kata nri tamba mo kren yang ka kalenti ka sukien nri ngarong ade na po nong kendong nri ngi bakala biang te saka pat de kata ka di tangka lokal isu ko tong de hoi telong pet mo ba long kum ni long focus ba ken to ikini ki jing ki ba fi ki shem kini hashnong ha thao sho ken to kani ka TMC long ka banimpong ka kong santam ka long banwan ra ka roi ka par sha kini ki jing duna mo ki ba ki shem ha hashnong ka thao banwan ra sha ka jing biang sha ki shnong ka thao ken nama ka nget ban pen kiu shwai ki shnong ka thao ken to jongka jella ka jungi ken telong ba kwa so madam ya kata nri tang ba ka hoi kumba ngan sukli pi menta mano ba leadership jong kata ka Trenumor Kongres namsto mano ba di leadership jong ka Trenumor Kongres te uni u pejma mukul sangma udi opposition leader kan jong kani ka Meghalaya uban yeng mo ban yele na kani ka Meghalaya TMC party kan te kamut lada kalong kumta lada umukul sangma unlong kum leader jong ka Trenumor Kongres atu ka jingkeli menta ka ka bajai hiki ar hajar khatsan manu bawan ra ya ketuka wilit administration bill ban on kerteng yi grong basno manu bawan ra ban on kerteng ru wat iki MDC ki badai ki bela penbaik ka election kom da state election commission ban support upaj ba telong pi dan ni kita ki jing nyim dei bang idon ki jing nri upaj ba ka jela udon ya ka jing pachene ngan batanya pi menta manu basna ya ka factory ban penhe ikir khar to belam ya atau untuk mukul sama tekan fair ayu ka Kongres party ka mukul sama kan fair ayu telong ka isi ka plan jong mukul mensua balai ki association jong kirkhar kilakua ban fit jaka hapok Meghalaya kilakua ban krip bandon nak jaka kaputa hapok Meghalaya henrei namar kadau bakim INOC kasnong kim INOC usim henrei mukul wanra da ka ai ban ot kerteng urang basnong ba hadin bala da ot kerteng urang basnong kitu kirkhar sila ban fit jaka ban fit puta hapok sulong ban hakajuk kapor
party yo permission ban kap yo khara poslong apa dalam kalaya kai ka stand do ke TMC kai menta piwa ban wan rakyat ta isu khamar pai ba Telong ba pet mo ngala ban chithoi kita ki complain ke presiden mo telong pikwa ne em ngahapen ben register ya pi mo kan di Meghalaya TMC party kan telong fitre ne ba kumno dengan chithoi ki complain ke presiden mo kajing tre ngatre resi kalau kemne madam mo ini ki AGA kalau betang ban su penbi yu pai ba nrei ban penbi yu pai ba yang uluk ulak obasa cepok nong kendong nrei teng ka ketien kajing kren nakastan jong ka ideologi jong parti bilong bisa nyamtra nrei kat baju kampede kalau long kumbabam nak melu apil ribais yang ya katis ladala ban sukses ya ka jeng angut jong pai ba nrei mentah hakasau kasiang hakajing dan kan jong pi ban ya ka support piwan supai ba ban konven yu pai ba kani ka pamla man long telong tepi semua kumno ba pikwa ne kumno ne ba nama kani kalong tang man pen register ya pite kani ka call mo kalong man pen register ban pelong dekat kani ka Meghalaya TMC party telong kumbanga ong mo dang register ya pi asal pentok kita ki complain ki AKA ki ba pismo kan pi ban complain kam dan kam ba pi pen complain ni la de complain na kapor sa kapor bat nginem kwaru ban ya trikam ya kum kitu ki polisi ki baladap lada dei mukul sangma nrei lada kalisi la ban dei do wi leader kamot ngila ban support kat kum ka ideologi la ne ka stand jong ki nrei menta ka support ka jingle jong u dei ma u bawan rai ki ain kum si menta la de ngiya kat kum ka gendon ak ba u ya mukul ngingi dei trajaka ngadon ka mau ngadon usiap hapok ka kendau jonga nrei nya hapdan kamte ban si manosi na polisi la ne po sibil mano ba rai ka ain hatum dei mukul jonga tang bangi hapok nong kendong ngidon bok namar ba kinong kendong pun nong komplain kai ka stand ba kum gani ong yung mukul sang mato ka komplain ong ba nakaliang pad ba ya pi ba mukul bye bye syong ba ho telong long ba pim kwa da ba long ban long dekat kani ka Meghalaya TMC party ngate kong tangkatang alakut nganam kwa bani keren bun kesin ban long dekat ba TMC ngam kwa andre dalong dekat ba pi ngatre to kata ba kubli shibo ni ka por jong pita te ma to ya piro kumjo ta